Ka Education Cell jang ka Khasi Students Union CEC ka shem ni ka kabu lang ba ka ni ka kerwo ban ai khublei kerpang ya baro ki parado parasnam ki bala trai shitom ban pa se ki examen SSLC bat HSSLC ka bala penmi haka santri unai lar arjar ar phoi daka Meghalaya Board of School Education habakran se ki lar pathai khubor ka seng ke kitpok ki ruwang ki samla pule ki bala ra e ka burom jo ka jat benreu bat ki parado parasnam baro ki bala yok khe je uso bathiang leng ba ka jing tristom ka jongki bakin dang kiu irat bandang kiu saprang ha ka jing pule ba ka jing mut ka jing perkhat ka jongki banang yai persang namar kani kamle ka jing kut henrei ka jing sedang jo ka jing penjanai ba jing tristom shu ban paisa ka thong Nikom Shap na gadeng jong ka Khasi Student Union Central Executive Council limba ka Education Cell isim ya kini ka lat kabu limba kini ki lat tai kubor man ai ka jing khule ki bok kruyang bat ka jing songu ya borok ki paradok prasnam ki bala lepha kini ki exam ki bala det kentup ya ka SSLC ba kunjung ya ka HSSLC tenaga yang keseng mantau senam kadap dagi jing sorong ke bakrau nomor ba hadin bagi mi kristal khamtam aga santrik jong bunai bakra hajar kue i ba kisamla jungi kisamla jong jat bereu lawan ban syahmat ban kampoi syahmat ha kendi go mata tenaga yang jong keseng ngidap dagi jing kemen bakrau bat ke semua bakrau mana orang itip ngi ba lingba ki don se komentar mo arsne matagi bun ba ki jinge ki bana ka liang jong ka jela ba de se pedri ki ndo ba ka jing don jong ne COVID-19 ndai so sorong pat ba ki samla jong ka pedri jungi ki 3 minute met ba step na hon ta ban yo ban khai yo so jong jing jok te ni bam taus nam ha ki dan go per kham tam ha ka HSSLC ba SSLC ni ba ki samla jungi ki wan chakmat te na ka liang ka seng ki shim ni ka lat kubu Nukong mengkuat panai kulei ya i samla Daniel Sanbor kri mujat i balawan haka first position haka HSSLC art samla Citro Jeris Roy Jerwa i bawan third position haka HSSLC art i samla Mewan Chua Rumnong i bawan haka 7 position HSSLC art i samla Kevin Strong Laurenian Ibawan first position haka SSLC isamla Wan Tebok Pator second position SSLC bat isamla Naki Kamper Rani Ibawan sixth position haka SSLC dan kalian masuk pasang ni ai kitbok kerwian ipi interest tam jupi ka jingjok jupi kalau hi jingjok i berlu hi berboy de lemba kini kita kubur ni ai kule lu bro ki para samla wala ki mong puas mat dari kala clear pat exam per bagi stream per de kitbok kerwian manang ni sakmat ba nginolak ban tristom penginan kiu kiran ba pero ko ba ngitip ngi ba ko gajela jungi bobon haki department ne ki kiran ki ba he bun ba labat ba syong de gui pat jen reu tengi ba menta ganti ngidon ke sikarmen ba roi pernai bagi samla jonggari ba jen reu kinwan ban syong pat kita ki department ne ki office ne ki syuki ki ba he nang menta ba telun ni kam jen reu nang ta jing nom jo ba jen reu telung ba ki lat pakai kubur Sawan kerpat ro hadin bangi i kebumi kersol menen singi i babon lagi samla khasi jungi kimi ya be som sanang bantet ya ki kelas jungi le admission haki institution ne college ne school go per tingi i pat mena babon lagi samla no chinge ha be de ban mi le la go i ska ko i jga ne go i institution ko i institution amar ke jiduna pla ki kali tenaga yang jong kaseng baka education seli go away kerpat ya ki bor ba de pet khatam ya EDC jong ka is khasi district ba in pen relax na in pen sisur ya ke jingmi chuni kali pai ba khna ba ki samla pule ne ki samla jong je benriu ki yo pan pendat ya ka division ki hapor bo bian please go te na kali jong sel mene si ka yo ban pa ya resi habe de ba ka jinge jong ki samla mo ban mi ne ban lek na goi saka habe de ban pen relax na pen sisur ya ke jing kamai jong kili pai ba dan ke jing mi ju kili pai ba tanam ta jing toy jong ki samla ju le ne ba kum bai sip ong ben man pun ki samla puli yo pendat ya ka admission ka por bo ben